ïohi tang ine paralok Rawan ki dang duna bha. Te ngin ïa shah shitom 12 baje. Lada ngim lah ruh tang kumba 5 minit ei duna ruh ka la kham pher hi. Hynrei mynta te ka dang don sa 20 minit. Te ngi kyrpad ïa phi ba ngin sngewbha ban ïatreilang. Ngin ïa kyrïah kham sha jngai shuwa. Ngin ïa kyrïah shuwa kham sha jngai. Khnang ba kan long ryntih ïa baroh. Namar ba bunsien ki shait, kin ym kynnoh ïa phi, ki kynnoh beit ïa ngi, kin ym kynnoh. Te ka bha ba ngin ïa burom lang namar ba phi ïohi ruh tang katne kiba wan buh jaka ngi ngeit ba phin ïa ïoh beit ïa ka jaka kaba phi la thmu. Chaudhur u pynshai la cancel. Ngim die shuh tiket mynta, ngi la ai temporary. Ki volunteer sah temporary sha te sha trai. Namar ngim ïa mat ka por te. Jawsak ki paralok Rawan. Namar ka jingpynkheiñ por. Wat la ki briew kiba duna hynrei ki la kum pynkheiñ ïa ka por. Bad na ki nongpynïaid. La hap sam temporary ki nongpynïaid khawai. Hello. Wat ym sngewthuh la cancel ding, mynta ngin sam temporary sticker. Namar ka por ngim lah ban bat ngim pat. Te mynta jaka sticker sha ka. La kyrpad ïa ki volunteer ba kin wan temporary sticker. Hello. Ba kin. Lada kim ïa mih, ngim ban te da hap sam temporary sticker. Hap pynjem ki Rawan, hap mih biang. Namar la rung kloi palat shapung. Shatei sharum dang ïa jem jai jai. Ngin shah hi ban buh duh seat, hynrei ynda phi la ïoh jingbit na poh office, phin sa buh ïoh duh seat. Bad lada phin ngeit, ngim ban te, ngi hap ban sam temporary sticker. Te ka shong ka mon jong phi, la phi mon da u temporary sticker ne phi lah da u duh seat. Lada phi lah da u duh seat, ïa mih shuwa. Te ïa mih shuwa. Ïa mih shuwa, 12 baje thik, nga shah wan rung. Tang katne khyndiat ngut ki paralok Rawan ruh. Kim ïa ngeit. Te mih shuwa, khnang ba phin ïa suk ïa phi. Namar temporary sticker i ba kham jynjar ban ïa compare bad u duh seat. Te la kyrpad ïa phi te na pung ba baroh, na pung ba san baroh. Te sngewbha ba phin ïa mih sha shabar ïa ka pung, ba phin kham suk ïa phi te hi. Namar ban lait ap khit ki volunteer la kumba ap masi. Ba ki leit tur sha lyngkha. Peit. Kitei la ap thriang ban rung shapung. Te volunteer tuai uwei la ïeng uwei. Ka por ban buh jaka ka dang sa 20 minit, ka dang kloi ba. Wat nym ïa slai ka jaka kaba huh, namar briew duna, kaba ban ïa mih sha jaka. Phi ïohi tang ine paralok Rawan ki dang duna bha. Te ngin ïa shah shitom 12 baje. Lada ngim lah ruh tang kumba 5 minit ei duna ruh ka la kham pher hi. Hynrei mynta te ka dang don sa 20 minit. Te ngi kyrpad ïa phi ba ngin sngewbha ban ïatreilang. Ngin ïa kyrïah kham sha jngai shuwa. Ngin ïa kyrïah shuwa kham sha jngai. Khnang ba kan long ryntih ïa baroh. Namar ba bunsien ki shait, kin ym kynnoh ïa phi, ki kynnoh beit ïa ngi, kin ym kynnoh. Te ka bha ba ngin ïa burom lang namar ba phi ïohi ruh tang katne kiba wan buh jaka ngi ngeit ba phin ïa ïoh beit ïa ka jaka kaba phi la thmu. Lai mareh, lai mareh, lai pynkheiñ biang sa shisien. Ngi la ïohi ba ki dei ki pung laitlan. Teng teng ha ka jinglong briew kam lah ban biang. Haba kata ruh ngi kyrpad ïa phi ba lada don mano mano ba wan ong ïa ngi ba hooid duna tang 10 minit ei. Kan duna tang 10 minit. Tang ba ïa ki tiket ngin pynlait 12 baje. 12 baje ngin pynlait ïa ki tiket. Wat ong sngewbha 12 baje. Phi lah ban buh da u ding u siej noh mynta. Hynrei ïa ki tiket ngin pynlait 12 baje.